ka jingsuk kaba bam jingkhuid. Pynïohmad ïa ka jingkmen kaba shisha, ka jingsuk kaba ym kaba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga, ong U Jisu. Te ko para, nga kwah ban buh ka sngewsih ïa kane ka jingkylli ha kane ka janmiet kaba mynta. Hato phi la long kiba pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Blei u jong phi? Namar lada ngi peit, lada ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pyrkhat ïa ka jingmut jong kane ka ktien jong U Blei, kaba la pynkhreh, kaba mut ngi sngewthuh shai beit. Ngin sa leit shano shano, lane don mano re mano uban wan ban ïashem ïa nga bad ïa phi, uban wan ban shaw ïa nga bad ïa phi. Te kumta la mih kane ka ktien, hato phi la long ne em kiba pynkhreh ïa lade ba phin leit bad ban ïakynduh bad uta U Blei uba la thaw ïa ka jingim ka jong phi? U Blei uba la pynim, uba la ai ïa ka jingim ïa phi. U Blei uba la ïeit ïa phi. Bad U Blei uba la kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, phi la long ne em kiba pynkhreh? Bad ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, kumno phi leit ban ïakynduh ïa U Blei u jong phi? Kumno phi lah ban shem ïa U Blei ynda phi la leit na kane ka sla jong ka pyrthei? Namar ha khmat ka jong U Blei, ngan ong ïa phi ko ki para, ka don tang ar tylli ki jaitbynriew ha kane ka sla pyrthei. Bad ha khmat ka jong U Blei ko ki para, ka don tang ar tylli ki lynti kiba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. U Blei u la ai tang ar tylli ki lynti ïa kaba ngi donkam ban jied. U Blei u la pynkhreh ar tylli ki ïing shong ne ki jingma ka jong phi, kaba bam jukut ka jingma ka jong phi. Bad ngan ïathuh ïa phi ha kane ka por mynta, kawei ka dei U Blei u la pynkhreh ïa ka dujok. Bad kane ka dujok kam dei kaba U Blei u pynkhreh na ka bynta jong nga jong phi. Katkum ka ktien jong U Blei.